Kah Trap Youth Council HYC Riboy Sepngi Circle menta kasih karpoi triguno pra arjar pesau kelalik benok jingirap ya kalong yeng kebla ing kongkait hai gijing bam kitliding hakish nong so kerbam nong rim Riboy District kabakan gijing jia kadai kebla jia ha kakat santarik jong menta ubnai no pra ha kapur kumba arsi ting ye men step kat babar si yeng kedang don hapdeng gijing yo tia lengai Henry Don Bok ha kan gijing jia om syam ladon kiba mensau ne kijing jia kiba songsi la antat ba kijing du nong baro kila long sha lai lak tam ha ga ne kijing lek ban kener ni kijing irap la yalam da presiden kane ga seng samla RC thank you rengkat kitu khot kari boy sepngi pat ha ga jinge don lang orang ba snong ukershan so khwai lamat kinong kit kam snong kibala pan pawru ya kijing so komen shibun ya ga seng kabala kloi ban kener kijing irap sha ga ne ga long ying kabala mat ya ga ne ga jingja ka pasungsi kane kalong kerkum kerwo kobor kebelapa da kah Trap Youth Council HYC Riboy Sepngi jong ni ru kum kena bekam snang jong ka bamrem ni dap tak jing sungu ka bakrau haba pi kum kasang HYC jong ka Riboy Sepngi himba kawai kila wan dala ka jong ka jing sokya ban yadun mentalang kumahakan ya ka por jong jing si ba kalong ying na ka snang jong konkreti thank you iba ka ying jung ing la yu la jung ikmat la ing kong hakamet kat santarik baka de sing blay men step por arbaje pe kala bun ki jing du ha bai de bat kan kasem na du ki tiar kitar na du kaksiar kaksa bat ki ki jing don jing am hapo kayeng la du don chu wat tang kawai ru ka jing yo re kala ikum kasang mata kasi hapo ka jing don lang ki khot jong ka Trap Youth Council jong ka Riboy Sepngi rengkat bat rong ba snong kinong kit kam jong ga snong sok kerbam rim tengkat bat kine ki bolong ki bahing hasem ki bala syamat ya kene ka jing ing jong ga ying juki haka kasantrik mentau benahi nalang jingi kum kaseng habang yo jing tip ha bre bat kene ga jingja ka ba sosi ya ga jing sakta jing ing jong kene ga ying jong i kong preti thank you i besong masa hapone sok kerbam rim nalang jingi mental si nalang kum kaseng ilawan ban no kijingirap ibarit nalang jingi ha ka bangi kwa ban dir menta bat ki parado ki prasnam jingi ki bamat ya kano ka jing ka jingja ki masosi kumta kum ka seng ka step ni wan ban ai ka jingirap ki barit ka jingi para ka juko por kum ka seng idap ka jing sokya ha ka ba kum ki try jung na ging ki bamat ya ka jingja ka masosi ha ka ying juki sakat to ka ni in yo an piang no ya ka jing wan long briu ka jong try no prim jing Jesus Christ ya ka perthai kabri ka Christmas rekimat penban ya ka jingja ka masosi ha ka ba ka ying juki baro ki jingdon juki am juki kala ingno henry wat kum ka seng ngedon menta bat pi kum ki try jung ne ka ying hagrono ka por ka ba pi don kam kum ka seng ki kloi bedon mentalang bat pi hagrono ka por ka ba pi so don kam ki kum ka seng ki kloi ban ya rap i pi ha i bor i berit ka bangi ngila pen pawru ka jing sokmen yorang ba snong jung ka snong i ba don mentalang bat ngi ha ka por ka ba menta bar kermen skem bo blin kat lem bat pi kum ki try jung ne ying ki ba syamat ya ka jing plu jung ne ying jung pi pada get skem bo ne uju blai ha priang ya ka jiwan lo briu jung try no prim jing Jesus Christ syagre pertai kermen bau ni uju blai ni rap ipi un ai bor ipi wala pi mat ya ka jingja ka masusi